Hakasingi kabak Henyo Trap Integrated Territorial Organization kalalait banya kendo yo Divisional Forest Officer DFO halor kajing ujor kabagi labu persya ya karyangdo Veneer Industry Private Limited hakabe day bagajing penon kambian ya ki kor od ding klam da yo jing bet lala ban sakhi ya kajing don ki pulet nalor ki SOT ki bala up haka kerdap ka office traikam ka Forest and Environment ka Sarkar Jilla. Henry kalong penban kom kajing elek ka yeri hapareng ki pulet bat kinoy lam ka hito ki bala let penban syakoi ka office traikam jong ka forest ka badan halla shumia. Hadian kaniya nakalyang DFO ulapoy hakatay ka waypat ka office traikam banya kran bat kinoy lam ka seng. Haba kran sigilat patay kubor ubat don bok dakar u president ka hito ulapun pau kajing hun halor kajing penstat ka tanat ban sngap ya kajing ujor jongki bat kumta ulaong baka seng kan nang yai bot dien ya kani ka kam. Te mentaka sing la ikun untuk DFO rengkat ka ranger rengkat bu UCF te kila ai ka status report ke babiak ki ong ba kila hier hadin bagi bangila dep ujor ta hak te ke jing ujor ki kila ken kila dia we pu we uding se lami bat tau ding met bat kila seal ya ki machine ka ba ngila ong ya ta ka benso ba hadin bekla seal kitu ki karing do vinir kamla sure ban pentrai kita katuka machine kat bang hadio permission kat kum ka jinglap jungi untuk kesini kadai ka basya bat kedang bun ki ai menta kedang le inquiry bat nak liang ki officer kila simtia bat DFO la ai ka commitment ru bo wan ban penbahai ke jela Meghalaya tes ko nak liang ka hi ka jungi kedang up ya ka report sana ka MEECL bat ka pollution bat la de kini ki arteli ki office bat la ne ka forest ru la da kam shimsting te komut ngin wan song hangni dan ni MEECL dan ni hapo pollution ngin wan song pret ndo te kin so ba kabor ba pata kadai te bas ko wairu nya kan tui ke sarkar habe dei baka kam ding kam klau kaya kata ka forest act jing shisha hadian baka lami ka tu ka jing ka hukum na Supreme Court habe dei baka ding klau kila khang no hapo ka jela jungi ban pot kita ki dieng ban khayi kita ki dieng ba te ngindala pej benia ngi wadi kita ki resolution ngi wadi ki RTI ngi lap ba ka sarkar Meghalaya hi hau ar hajar pra kila pa se ka resolution hendrai hak ar hajar khandai ba katu ko por bat ngi yo ya kata ka RTI ba ar hajar khandai ki klem pha ya kata ka resolution shapo Delhi ban ya kren ya kata ka mat ban exam ya kata ka jingot ding hani hapo ka jela jong ka Meghalaya tengi na kaliang ka sang ndai bangi shoni ki jaj penreu la jong ndai bangi shoni ki nongbala ndai bangi shoni kita ki badan lada ki ya te kalenti henry ngin yele shitam hi bangin kendang lu di kini ke resolution ka ba ka jela Meghalaya ka sarkar barim ka sarkar thamai hi hadu menta kile kile henry ka ba pausai pat kalong kumni ke haba kile kimender kile kita ki bomdei u khasi ki kem bot ki penalize bot henry ka ai bat ka ba menta ka bajia bat dale umender pending don ski an mi sekita ki breu jong ka an ke ban yadai ki tangi na kaliang ka jong hi nginum slong ngim shong likti pan ngira sung stanat ru bakala dei ka jingjap ko wai ka seng bakila sha seal ki tu machine tangi maham jor ki ki company ki badan hapo yam brok khot jong ki industries haba ki dog snam ki jongi ki wan pan hab diang sto pide ban pungkoi ya ka pisa ka ba pide ban siu ya ki bat himdei ban knyot ben ya ki ya ka dor bat pide ru ban ai lat sa yu try muluk kam kata king kong ipi ya ka jke ya ka jengat li kila ngat lupa ko bo ngamne kila dep sil sisil na bala sil komut ka penalize kan penalty kan don dai te ndai tang ka wat kata kidang khen kidang dia ru ya kita ki bo ngai pi kita ki ding se kita ki ding met bat kindala alap kano ndai tang ya ka reng do la da bakla mano hapo kadai ka jingpej hi jong ko forest kinsa penistap kaliang ka jongi hi kum ka jingbu ka jing maham ndai tang ya ki ginu ki bale ka kambaan hapo ka berih nyotra baga jela Meghalaya ngin bud din bak ngin kendang lot sya baro ya ki ginu ki ba pendon kambakla ya kata ka mar jong ka mai mariang ka jongi ta ka bale be ai Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya